pelak yang hakane ke janmit. Jong kane ke sni ke bakra ku jong try. Bawla penyo hanga ban sam ya kane ke kubor ke kedin ke jong blai hap deng jong pi. Wat lang ngimyo ban penlong ya ke jing seng. Namar ki bor jong ke sarkar. Kilakang ban yalum pajba. Kum sibenta ban yada ya kane ke jingpang. Kabang ing relatif kum ka corona virus 19. Nga ai kublai sibun ya ka jing seng samla. Jong kabalang Presbyterian Put Maori. Kabal penbet ya kane ka program ha kane ka janmit. Ha ki hep ki barit ki samla ki long kemi ki long pa ki para Kristan bat ki para snong para tau bat ki para riba baro nga ai kobla yapi ha ka Kristeng ka badan bor bat ka bat chang tam utrai bat unong pen ba jongi u Yesu Kris ki balang ki snong ki tau kari kiri bat ki jat benriu ha ka pertai baro ka wei ki don ha ka jingdum bat ka jinglengo ka bakrau ka don ha ka jing shongsir bat ka jing septin na ka ne ka jingpang ka bangitip kum ka corona virus 19 ngim da donkam bandang ikren sibun sapang jong kane ke jingpang namar bangilo layok sngew na ka jingkren na ka liang jong ka sarkar na ki doktor bat ki wei ki riu stat bat ki riu syampang ngilayo ban pej ha ki television ngilayo ban pule ha ki kot kubor ba ka jingroi stat jong kane ke jingpang ka lalong sisa ka jingma bat ka jing songs ka ba sirkai ya ka pertai baro kawai ba ka pertai kan samat ya ka nem snew bat ya ka jingyap klam ka jingyap tem bat ka jingduk jingkerdu ka bakrau ya kane ka jingpang ki scientist bat ki doktor kim patlap ya ka tenrai lumne ya ka thmei jongka namar ka ne ka jingpang kalong sisa ka jingpang kabalasar ya ka pertai baro kawai bada ki peu hajar ki mensim ki bakodor gilayap kampalat ban ya ka jingyap jong ki briu ha ka maba ka baar ki doktor ki scientist bat ki bor sarkar gem patla hadu menta ban yada ya ka jing saphyang jong kane ka jingpang lumne gem patla ban pendu yaka ai kublai sibon ya ki doktor ki nas bat ki wei de ki balatur syaka madan thma banjale persya ya kane ke jingpang don bon ki doktor bat ki nas ki balapha ya la ke jong ke jing im ha ka baile persya ya kane ke jing sapryang jong kane ke jingpang kane ke jingpang kala thom na phang nado ki ri ki barit hado ki ri ki bakrabor
Gum ke USA, ke Italy, ke Spain, China, India, bat kiwei kiri. Gum ke jingeda, ya ke jingrostet, jong kane ke jingpang. Bor sarkar, kila pensangena osipor, ya ke jingalum padba. Gum ke jinglakai, football, cricket, bat kiwei. Bat ke jingmane blay, la haki mas, haki temple, haki kudwara, bat haki ying mane blay jongi ki Kristan, bat kiwei ki jaka mane blay, ban yalum bon brio. Haka artarik jong une umat, la penbena, yaka janata curfew. Bala mana, bat bala adong, bala kang, ya ki jingeseng. Ki Kristan haka neka ri ka bait ki jongi. Bat haka persay barok kawe. Kila jau umat bat kila snel sejur. Namar ba kim yok syu. Ban kiu haka ying ka jong trai. Wat habala sya. Ba kin mane bat syakri yo blay. Halaki jong ki ying. Bat ki sem jongki. Ka sarkar India kalapan bena korfiu hadu ar kowe sengi. Para bangit bait baro hau try Jesu. Bo jong kane ka korfiu. Ngiladuk lai teli ki jingeseng ki badan kam ha ka jinget Kristan ka jongi. Bat kita kilong kabanangkong kadai haka santarik kabadai ka pam sonde kalong ka sengi ka bakerpang baka balang ka kenmau bat reke yaka yaka jingrung trai Jesu sya Jerusalem ban sya sitam yalade kum ukun lang brot jong ublay ha ka sipau tarik kadai ka Good Friday sengi ka bakrau jong ki Kristan ban kenmau ba u Jesu Christ u bau trai ula syak sak narfna lor jong ka tingpna hau lum Kalbari ban penim ayangi ki nongpop ki barem bat ki bajot baro haka persay haka khat artarik ka Easter Sunday sengi jong ka jing mi pat u Jesu na ka jingyap ka sengi ka bakrau tam ha ke history jong ka jinget Kristan namar ba u Jesu ulam mi pat na ka jingtep ka jingyap ula job ye ki bor jong ka pop bat u saitan ka sengi jong ka jingkemen ya ka pertai baro ka way ngim dai ban septing yakini ki ai baro nraingi soskem ba u Jesu ulong ka jingkermen jongi ka khobor ka bangadon hakane ka por along u Chris happy ka jingkermen ka buram ya ka bal seng nongrim na ka siti ka jong pol siki kolosai ka nong ka banangkong bat kerkot ka ba arpo nyaw lok ba I jonga ngim dai ban snopla ya kine ki ai namar baka tin ublay ka ba long tang maka ka ba shisha ka bom jukla bat ka ba im kalak kren lupa ha ka gospel ka jong Matthias ha lendong ka ba arpasa bat ka dekat ka ba khatsan ka ong kumne na mar kata anda pinyo I ya ka jing ijli ba pen kendo bala ong chapang jongka da u Daniel u nong itu lepa ba ka yang ha ka jaka bakut jar uba pule undas ngap
jar ubahalor jugya to ai ginya phet yap no sha kilom jar ubahalor yeng wat ai un hiar ban sim ai na yeng jong u jar uba halang kharu wat ai un kaladin pat ban sim ya ka jankup jong u anrai to phin duai ba kata ka jing phet yak no jong phi kan om long man tlang lumne haka sngi sabaton abangi pule shu shu nakaktin ka jong blai haka gospel ka jong Marcos ke yathu ba u Jisu kat ba udang song hau lum ki olive hamar persya jong ka temple u Petros u Jacob bat u Yohanes bat u Andrew kila let jar jar hau Jisu bat kila kelia u kida ong ko try do ya tu hangi lano kine ki ei ru gin jelong ka ei kadak kawan sa pendep u Jisu ula ong haki do somar sa pangyalade ba yo uno un syukor yapi Matias kalenong kabakhatlai kadakot kabalai hadu kabasan kaitu yangi ba kaktin ublay kaong pila yo sngew siapang kitma bat kajing bna kitma do somar pi wat kuslai naba kine ki ei baro ha ka persei kidei banlong hanrei kabakot kampadya naba ka kenjaban riu kan yang yale ya ka weipat ka kenjaban riu bat ka himaru ya ka hima bat kinlong ka nemsniu bat ka jingyap them ka jingyap klamru bat ki jing kenyu jomai hasibon ki jaka hanrei kine baro kilong tang ka jing sedang jong ka jing jinjar ong ka tin ka jong blai haka gospel jong Matias kal nong ka ba ar pusau ka khat ka ba lai hado ka ba pra ha ka persai ni mat ya ki jing do ya ki jing kerdo ki jing tengan bat ki jing pang ki jing yap ki jing sha le bain ki jing sha ban bain rai u Jisu ula ong wat kuslai na kamata kawala shai na ba kawala shai kan kuslai na kamata lakajong ya kawala tu yangi hakak tin kajong blai haka gospel kajong Matias kalnong kabahan riu bat kedakot kabalai pusau ngim day ban kuslai namar ba utra Jisu ulong ka jing kermen jongi ki jing tenju bat ki jing jenjar kilong kalat ban penjanai ya ka jinget bat ka jing shania jongi hau Jisu Kris Martin well ubriu over riulai sikadai ula yo ya ka jing pang ka ba ka ba umla siu tang ban ki na ka jing tia ula duai jur ba ublai un penkot no ya u na kata ka jing pang ha ka wei ka me ula pos new bat ula yo i ya unong adur ba ula snya ya marble kat hado ba ula pelmi ya kadur ka ba itnat
bat hakaju kapor kelawan keketin kabana utrai kada ong hau ko Martin une Marble kamut yame ngadon ka jing theo jonga ban penmi yame kum kane kadur kaba itana Martin well ula yam pajono uda ong atrai to yai terlihat mat to nang yai snia bangan long uba koridor hakmat jome abangi pule na kaktin ublay na kitab Deuteronomy Moses ulapan kenmau ya ki Israel uda ong hamemem long hakijing jenjar bat hakine ki e baro ki balajia hame to pai khmat cheutrai ublay jongme bat men ko ngu ro yakaktin jong u naba utrai uba ublay jongme ulong ublay uba isen ubom ino yame lumne benjot yame lumne klet yakat jutang yakabaki kpa jongme yakaba ulas mai haki kitab Deuteronomy kalenong kabasau kadakot kabalaipo hadu laipowe kajingpang corona virus 19 kalakta jur yangi hakatrei hakakta hakakayi kapateng hakayo kakot hakabam kadi hakasyong kasa kalet kawan kapuli dangle bat kiwei kibabon nrai nga ong happy kebayo sngew bat kibasngap ya kane ka khobor hakane ka janmit ba kane ka long tang ka jing sedang jong ka jing jenjar log ba theo hadu katno ka jing syam mensim jongi kalawet bat ka haki sngi jong ka jing chongsok bat ka jing dap kerhai ki e baro bangi yo na ka jing isnei bat ka jing ai ublay ladangi syampang ya ka jing jiliu jong ka jing ka jong ublay don kam menta ban penluet ya ka mensim haki jing duai bat ki jing kerpat jongi ban ya ki sngi jong ka jing suk bat ka jing dap kerhai habangi ngi pai syu syakak tin ka jong blay haka sam ka balai pol ar ka dekat ka bandri bat nyo udabit uang namar kani to ai ba uwei po uwei ubaru blay un duai how try namar ulong kajakari ulong mau unang sumar bat uba pelat na ki jing jenjar baro ki baker saudong yangi ha ka ba penwai ya kani ke jing kren jonga ngkhot ye phi ki para Kristan bat ki bom patlong Kristan kumju kham tam ya ki khun samla ki balong ke jing kermen ya ka balang ya ka ri bat ka jat menriu hakaba kum kane ka por ngim dai ban septing lades ngos ear hnrei ngin pai show blay tin ka jong blay ka yetu yangi ha ka kitab jong Isaya unong yetu lopa ha ka lunong ka basao ka rakhat ka banang kong bat sipel ka ong do what septing me namar nga long rengkat bat me
ngan pensaj bor jame, hot ngan jarap jame, hot ngan kersan jame, dakak di kamon ka hok ke jonga. Ngim day man septing, namar une ublay ulang ublay ubomju kala, bat ki kular jong u kilong ki baskem, bat une uju ublay ulang ublay uba kersan bat uba yarap jangi. Utra Jesu ula ong yaki senran jong u, pin yo yaka jingsuk hanga, hakata kepertay, pin yo yaka jing jendar. Hanrai tolong selur pi ngala job yakata kepertay. Uyonis hakalenong kebahanriu kerekot kebalai polai. Petrus wong lapan sengosi yapi ha ki babon ki jing tenju, kenang bakata kaba perang ya ke jinge jongpi kaba kam koridor ban ya ke kesiar kaba nela ka siti kaba nangkong ka jong Petrus kalenong kaba nangkong bat ke dekat kaba hanri bat nio apdeng jong kane ka saw kasian ngin pai shoblai badu Paul hawa kren seki Filipi hakalenong ka basaw bat ke dekat ke bahan riu haduk ke pa nyo ke ong do pinyak mendo how try hala kesmi nga ong pat do yak men to ai ba ke jingi Aisha jong pi kan pau haki briu baro utrai ulajan bat kuslai yaki ki ru nrai haki ki baro da ke jing doai bat ke jing kerpat lem bat ke jing kongu o pentip yaki jing pan jong pi baro shoblai ai bahap deng jong kene ke jing dia ke bakum kene men om klet ya kaban pai shoblai do ublai unkar ku ya pi baro ki bas ngap bat ki bo yo ngeu ya kani ka kubor jong ka tin ka jong blai ha kani ka janmit na kamta ka boram ka jong blai amen ha ka bapunwai bas ngeu ban kerpa ya pi baro ki bas ngap bat ki bo yo ngeu ya kani ka kubor jong ka tin ka jong blai ha kani ka janmit to pin pendem ha ki jing duai ki jong pi namar dai tangka jing duai ka bala ban job ya ki jing baro apdeng jong kane ka jing dum ka jing sayang bat ka jing song sir namar ka jing sapriang jong kane ka jing pang ka corona virus 19 ka bala pensir kai yang i baro dai tang bangin pai show blai bau blai un pelat yang i na kane ka jing pang na kane ka jing ma jong ka jing im to fin kan mau ha ki jing duai hang no ha ka ba pidang la ha ki yim ki sem ki jong pi la ka long marwe ne bat ki ba ying ha sem jong pi ublai u sneo ya ki jing duai jong ki bangai bat ngi nges kem ba ublai un isnei ya ka ban pelat ya kane ke jing pang nangi baro bangin yo pat ya ka jing suk ya ka jing kemen bat ya ka jing kermen ha ka jing im kanang bangila ban peteng pat ya ki kam ha ka jing tre jongi bat kam tam ha ka bangi syakri ya ublai tong nya let ha kmat jong blai ha ki jing duai tong in duai nyai ngo ya me a blai ubau pa jongi melong blai ubat dap da ka jing i bat ka jing isnei melong blai
uba judan rangkat bat ngi haki por baro. La haki por jong kejing suk kejing kemen. Lane haki por jong kejing pang kejing sitam. Haki por jong kejing ki bangila banya kendu. Me melong ublay ubam juklet yangi. Au blay hakabakum kane kapor. Habang idanap deng jong kane kejing sayang. Jong kejing sangsir. Jong kane kejing pang. Kabalak ta ya kane ri kejongi. Bat ya kepertai barok kawai. Kat hadu bangim yolat syu. Ya kaban pelong ya kejing iseng. Haki ying mane. Ngila do sibon atrai. Haki jing syakriya me. Banyak sengel ya ketin kejang me. Banyak ya kejing selak pada mengai. Rai be i. Ni aingu ya me. Namar ba me medan rengkat ban ngi. Hakabakum kini kepor. Ni kemit ya lagi kemat seme atrai kendat be i. Namar ba me metip kamba. Ya kene kejing pang. Kabalasar ya kepertai barok kawai. Rai be i. Bor jong sarkar bat kejing stat jongka. Gimla ya kaban yarap. Ya kaban pendu. Ya kene kejing pang. Anai nginget skem atrai be i. Hake kerteng kaba imbat kaba don bor jong me. Melak ban kang bat ban pendu. Ya kene kejing pang. Nang baki kun ki jong me. Ginyo ya kejing im kaba suk kaba kemen bat kejing kermen. Lak ban yo ban pendep. Ya laki jong ki kam hak baki trai. Bat bakin yo a trai kenrat be i ban mane ban syakriya me ko trai kenrat. A boleh ingi IT hame. Namar bangi ingi tips kem. Bames ngabat ma yo sngel. Ya kajing ut jong ki kun ki jong me. Ni IT hame a trai kenrat. Wat ai bakane kajing pang. Kanang roy, kanang pur. Nrai ai bakan du kan dam no. Trai be i ngi bu akmat jong me. Ai bakane kajing pang kanam penslam syu a trai kenrat be i. Ya kaman penduk ya ka kanang baki kun ki jang me kinam mat ye ke jing ha ke jing im ni pai chame au blei wat tang ma me walong da shisha nong yarap yang i ha ke jing jong ka jing im ni don tang ma me walong unong yarap hawa jan ha ke jing don kam jong ka jing im ke jong i. Trai be i ngi duai ba memelis nei kukunrat be i. Yangi kum ki banget hakane ka ri bata ka pertai. Bangi ngin sngaw scam. Ba me melong tang ba me. Ka jing kermen ya ka jing im jongi. Bata ka ba kum kine ki jing jia a trai kunrat be i. Ai bangi ngin yo mat ko trai kunrat be i. Ya ka jing don rengkat ki jong me. Bat bangin nang IT kamba susu. Ya kaban syakri. Bat ya kaban pendan boram ya me ko try. Try be i. To don rengkat. Bat ki kun ki jang me. Ki bas liang bat ki baang no. Ban syakri ya me. Kemau ya ki yung Kristan baro. Hakane ka ri. Bat ka pertai baro ka we. Try be i. Ai ba kane ka jing dia. Kan sakhi ko try kan rat me. Badai tang ma me ublay ubad don board baro. Balak ban pen kya ya kane ke jing pang. Bat ubalang unang pen im jong kane ke pertai. Ya IT hame a try kan rat me. Ba me man don rang kat ru. Ya kito ki ba pang ki ba sitom ki ba dok ki ba tangan ki ba jenjar. Ba me man yang ap deng jong ki. Ya kaban a ya ki. Ya ke jing tengen ke jong men sim ujang me. To sngeu au blei ya kine ki jing doai ke jong i. To da ai ba ke jing ai ke ba dap yang ke jong try jong i Jesus Christ. Ke jing i ke jong blei pa. Lem ke jing slok ke jing pentengen. Ke jing pensat bor ke jong men sim aku. To long rangkat. Bat ki para mengai jong i. Ha kane ka ri. Bat hakapertai barok away. Nado menta sadok ki bam jeku.